Khublei paralok ïa phi baroh kiba ju peit bad kyrshan ïa une u channel na Ritam Khana Shnong. Hangne nga pyni shaphang ka jinglong jong ka tlang bad ka por khriat kaba ki shahi bneng ki shai phyrnai ha kane ka jaka ka thaiñ nongkyndong ka jong ngi. Nga ngeit paralok ba phin ïarap da kaba share, like, comment kumjuh ruh da kaba subscribe. Hangne phin ïohi ba kine ki syiar shijur shijur ki ïaid sha kane ka lynti shnong. Ka jingïeit ka jong ki thik ka ïasyriem kum u bynriew ha kane ka pyrthei. Ki ïa ïaid ha kane ka lynti shnong, ki ïa wad ïa ki jingbam, ki ïa pyrkhat ban ïoh buh ki khñiang ki ksiah. Bad kumta synrum synrum ki ïa ïaid shijur shijur ar ar tylli. Iwei i kynthei, uwei u shynrang. Kumta ka jingïasngew ïahap kine ki syiar ruh thik ka long syriem kum ki briew. Nga ngeit ha ki mrad ne ha u briew, haba ïadon kumne ar ar tylli ki jingïeit ruh ki kham ïanoh. Peit sha kito ki khap jong ki khlaw, ki ïa ïaid ban ïakrat ban wad ïa ki jingbam. Bad hynrei ha kawei ka liang ka long kaba sngewsynei ïa kine, haba ka tlang ka la poi bad ka jingkhawai sngewbha jong u bynriew ban leh kmen ban ïoh bam ïa kine baroh ar tylli.